55 tam tang ka 100. Kan nangta shuh shuh don sa kiwei pat ki nongkyrshan seng Riewlum kiba ïeit seng Riewlum bha, kiba ong ngi te long kumno kumno ngi neh beit ïa ka seng Riewlum. Namar ngi ong, ki ong ba dei tang ka seng Riewlum kaba lah ban ïada shisha ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka. Dei tang ka seng Riewlum kaba lah ban pynskhem ïa kata ka jinglong trai ka jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap. Ngim lah ban khmih lynti na kiwei pat ki party. Ka long ka jingshisha kaba khraw. Lada kim don ki seng trai ri ka don ka jingma kaba khraw. Ngim lah ban shaniah ha ka seng Congress, ha ka seng BJP ba kin ai ka jingïada kaba kyrpang ïa ngi ki trai muluk ki trai jaka, em. Ngim lah ban khmih lynti. Kine ruh ki ong kumno, Bah Ardent, mynta te ngi la ïohi ïa ka dur ka dar kaba shisha jong kine ki seng Riewlum. Ngi la ïohi mynta. Ani ha ka por election ki wan ban beiñ ïa ka seng Congress, ki wan ban beiñ ïa ka seng NPP, ki wan ban beiñ ïa ka BJP. Te la dep ka election pat, lada synshar ka Congress ki leh ïasnoh lang, lada synshar ka NPP ruh ki leh ïasnoh lang. Te la wan biang ka election, beiñ biang ïa ka Congress, beiñ biang ïa ka NPP, beiñ biang ïa ka BJP. Kaba la pynlong ïa kita ki nongïalam jong ka NPP ba kin da bitar lep, kim lah shuh ban kan, kim lah shuh ban kun. Kine ki nongïalam jong ka seng NPP, khamtam ha ka election MLA ba la dep, ki la pyrthen tyngeh ïa kine ki seng Riewlum kiba ju trei lang bad ki. Ki ong baroh 5 snem ngi ïa trei lang, baroh 5 snem ngi ïa don lang ha ka sorkar. Ynda la mynta por election phi wan kynnoh tang ïa ngi. Ap ynda la kut ka election lada ngim pat pynshong tnum bos ïa phi. Ki la byrngem ïa kine ki seng Riewlum kiba la ïatrei lang. Kine ki nongïalam seng Riewlum ha ka jaka ba kin kyndit bynriew, ha ka jaka ba kin kylla kaba mut, ha ka jaka ba kin sngew lehraiñ, o ki kren sarong pynban, o kham lah ha tnum bos kein kham pyngngad. Kane ka la pynlehraiñ ïa ki nongkyrshan seng Riewlum. Ka la sngew pynpoh ïa ki. Na kata daw ki ong katto la biang. Mynta dei sa ka Voice of the People Party, kaba dei ka seng Riewlum, ka seng trai ri kaba shisha, kaba ïeng skhem ha ka nongrim. Na kata ka daw ngi don ka jingkyrmen ba na ka 55 tam na ka 100 ngin kiew 70 na ka 100 ha kane ka election kaba mynta. Bad nga ngeit ba ka jingdon ryngkat jong kine ki rangbah hangne ruh, o, kan ïeng sakhi ba ki paidbah jong ka Narpuh kin da ai ka jingkyrshan kaba khlaiñ ïa kane ka kyrtong ka jong ngi. Ngi la sei ïa kane ka longkmie. O, wat peit ïa ka size ka jong ka. Wat peit ïa ka size, hynrei peit ïa ka mynsiem lada phi i. Kane ka longkmie nga la ithuh naduh ki snem 2013. Nga la i ha ka ïa ka mynsiem kaba rhem na bynta ka jaitbynriew. Bad baroh mynta, ym dei tang ma phi ki nong Narpuh phi dei ban tip ïa kane. Ka ri Khasi baroh kawei ki peit ïa kane ka longkmie kum ka khlawait jong ka dong ka thaiñ bad jong ka jaitbynriew. Ki ong katei ka longkmie kaba i satar bha te. Ani da peit te im barit te ma ani ba mi thap ïano ïano. Namar kata ka mynsiem, ka jingshlur kam dei ha ka size, mo. Ka jingshlur kam dei ha ka size. Hynrei ka dei ka mynsiem. Namar kata ngi sei ïa kane ka longkmie namar ngi i ïa ka ba ka don ka jingthrang ban shakri bad ka don ruh ïa ka rukom pyrkhat kaba beit kaba khuid ban mih shakhmat, ym dei ban ïa kamai spah, ym dei ban ïa kamai phew. Lada kane ka longkmie kam don ïa kata ka mynsiem, ngan ong ïa phi kan ym ïa don bynta shuh bad ngi mynta. Namar don kiba la don ryngkat bad ka mynshuwa bad ngi, kita ki la ïaid noh da kawei ka lynti. Hynrei kane ka la ïaineh bad ngi. Wat hapdeng ba ngam long ei ei shuh ruh, ha ka por ba ngam long MLA nga la long marwei. Bun kiba la ïeh noh ïa nga, ki mut katto Bah Ardent u la kut. Hynrei kane ka longkmie ka wan ban ïam, ban ai mynsiem ïa nga. Na kata ka daw ngi ithuh ba ka dei ka longkmie kaba shisha na ka bynta ban kit ban bah ïa ka ri bad ka jaitbynriew. O, ngi kum ka party ngi kwah kein haba ngin ailad ïa ki longkmie, ïa ki riew kynthei, ïa ki khunswet, ïa kiba duk ba kin shakri. Namar ngim thew ïa kita ki kyrtong lane kita kiba ngin ai tiket na ka jingrben jong ka pla tyngka. Hynrei ngi ïit ïa ka dohnud bad ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka jong ki ko ki paidbah. Namar kata ka daw ban ngi tip ba ngi donkam ban ïeng ha la ki jong ki kjat ban ïada ïa lade kum u paidbah uba duk ha ka jylla. Ngi la kylla long ka jylla kaba duk ha kane ka ri India, ka ri kaba dei ban long ka ri kaba riewspah. hynrei ngi la kylla long ka jylla kaba duk. Katba ki nongsynshar ka jong ngi ki la kylla long ki nongsynshar kiba riewspah. Ka Meghalaya ka la kylla long ka jylla kaba duk tam ha ki thaiñ shatei lam mihngi. Hynrei ki nongsynshar ka jong ngi ki la nang kiew ha kata ka jingdon spah. U Chief Minister jong ka jylla Meghalaya u la kylla long u Chief Minister uba riewspah tam ha ka ri India, u la rung ha kata ka thup jong ki 10 ngut ki Chief Minister kiba riewspah tam ha ka ri India, ko ki paidbah. Kumno kata ka lah ban long? Ma ngi ki paidbah ngi jynjar. Ong i kein ki mih kine ki cement factory, hynrei ïano te ki pynmyntoi? Ha ka jingshisha ka dei ban pynmyntoi ki trai muluk ki trai jaka, ngi dei ban ïoh lad, ngi dei ban sngewthuh ba ka jingwan jong kita ki cement factory shane ki pynmyntoi ïa ngi. Ngi kwah ba kan long kumta. Sngewtynnat kein haba ngi i ba ki mih kita ki factory lehse kiba long ka jingmyntoi, hynrei lada kita ki jingmih jong kita ki factory kim myntoi, kumno te ngin leh? Hato ngin shu hun ba ngin ym leh ei? Ka dei ka kamram jong ka sorkar ban pynthikna ba kita ki cement factory kiba don ha ki jaka ka jong ngi ki dei ban thaw jingim, ailad ka kamai ka kajih ïa ki briew ka jong ngi. Ong nga ïasngew wat ki nongñiah kali ki ong mynta ngim ïoh shuh ban ïa kit nong. Ka jingdon jong ki cement factory ka dei ban ai kam ai jam, ka dei ban ai pla ai sngi, ka dei ban ai jingmyntoi ïa ngi u paidbah. Ka jylla Meghalaya ka dei kawei na ki jylla kiba khlaiñ bha ban pynmih doh bilat. Hynrei balei ngi long kumne? Namar kata ko ki paidbah, hynrei kiwei pat kin sa pynsngewthuh bakla ïa kata ka jingkren ka jong nga. Ki nong phi la sngap ong ïa ka jingkren u Bah Ardent. O, da wan ka VPP ha ka bor te kin sa pynduh noh. Hynrei ngi ngim wan ban pynduh ïa ka jingmyntoi jong u paidbah. Ngin wan ban pynskhem ïa ka jingmyntoi jong u paidbah. Ngin wan ban kyntiew shuh shuh ïa ka jingmyntoi u paidbah. Bad ha kajuh ka por ngin peit kein kumno ban sumar ïa ka mariang kaba ngi ki paidbah ngi donkam. Ïoh ngi tyrkhong um, ïoh ka lyer kam long shuh ban ring mynsiem, ïoh ngim don shuh ka um bam um dih, shano ngin leit? Ngi hap ban peit lang ïa kita ruh bad ha kajuh ka por ban kyntiew ïa kane ka ri bad ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot ka jong ka jylla. Mynta ki sdang ban kynnoh laiphew jait. Ki leit sha ki jaka kiba bun kiba pat long Khristan, ki ong, o, phim tip kato ka VPP ka dei ka seng saiñ pyrthei jong ki Khristan. Te ki bym pat long Khristan lap sa ka tieng kumno kumta. Leit sha ba bun Katholik ong, o, ka VPP ka dei kaba pyrshah ïa ki Katholik. Leit sha ba bun ki Presbyterian ki ong, o, ki nongïalam VPP kim sngewtynnat ïa ka balang Presbyterian. Nga kwah ban ong ïa phi ko ki paidbah, ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, haba ki peit ïa phi, kim peit ha kano ka balang phi don, kim peit la phi la long Khristan em, ki peit ïa phi kum ki para doh ki para snam. Namar ngi tip shai ba ka jinglong Khristan lane ka jinglong niam ka jong u briew ka dei ka jingïadei ka jong u shimet bad U Blei. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ban long Khristan. Ym don mano mano ba lah ban pynbor ban neh ha ka niam tynrai. Ka dei ka jingsngewthuh shimet jong u briew. Namar dei U Blei uban bishar ïa u briew ha ka sngi akher ka sngi bad ha kaba kut jong ka sngi. Ym don briew ba lah ban bishar ïa ngi para briew. Namar kata ngi ïeh ïa kata ha u briew shimet ban shim ïa ka rai. Mynta phi mut lada nga nga ïaid lynti nangne napoh Chirupi, lada nga ïohi u briew ba mynsaw hapoh lynti, ngan pynïeng ka kali ngan ong phi la long Khristan. O phi don balang aïu? Em, ngim don por, ngin hap ban rah wut wut lada donkam ban ai jingïarap. Kata ka dei ka mynsiem kaba ngi kwah ban ïathuh. Mynne ha por ngi wan shane, hangtei shuwa ban poi hapoh Mawryngkneng ka don kawei ka trok kaba kylla. Ka trok ka sboh kit XR. Bad ynda tam khyndiat ngi don ki briew, i kumba dang don ha kata ka rud nala. Bad ngi la pynïeng ki kali, ngi la hiar, ong balei jia aïu, don ba mynsaw eh, ki dei napoh Khlieh Tyrshi. Ngi khlem ong ïa phi, phi don ha balang aïu, phi la long Khristan ne em ba ngin ïarap ïa phi, ngim don por. Ngim ju pyrkhat kumta, ngi peit ïa phi kum ki para doh ki para snam. Bad ka Voice of the People Party ka dei ka party kaba burom lut ïa baroh ki jingngeit kiba don bad ki kynhun balang. Ha ka Voice of the People Party u bym pat long Khristan u ïoh tiket. Uba don na ka balang Katholik u ïoh tiket. uba don ka balang Presbyterian u ïoh tiket, uba don ka balang U Blei u ïoh tiket, uba don ka balang Unitarian u ïoh tiket. Bad haba ngi shong ha ka party ngim ju kren ïa kata, ngi kren beit ïa ka jaitbynriew ban pynïatylli, ban teh song ïa ka jaitbynriew ko ki paidbah. Ai ka jingïadei ka jong u briew bad U Blei kan long ka kam shimet ka jong u. O ngi kwah tang kawei, ba ka jaitbynriew kan phai sha U Blei. Ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Namar kata ka dei ka tynrai bad ka thymmei jong ka jaitbynriew ka jong ngi. Ngi long ka jaitbynriew tip briew tip Blei. Naduh ki nongsynshar ki pyndem ïa lade ha ka mon ka jong U Blei. Ngi kwah sa shisien ba kaba kum kata kan wan phai pat hapdeng jong ngi, ba ngi ki paidbah, ngi ka jaitbynriew ngin pyndem ïa lade ha U Blei, ngin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Ki nongsynshar ki jong ngi kin wad ïa ka khmat ka jong U Blei. Kata ka dei ka jingkwah ka jong ngi ko ki paidbah. Dei namar kata ka daw ngin hap ban sngewthuh bha ïa ki jingpyrshang bad ki jingpyrshang, ki lad ki lynti kiba bun jait ban pynduh jingkyrmen. Hynrei sa shisien nga ong ïa phi, ïeng skhem ha kane ka nongrim, phin ym babe da lei lei ruh em. Lada ka Voice of the People Party ka synshar ïa kane ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi, hangta ki paidbah kin sngewthuh ba shisha ka jylla ka jong ngi ka dei ka jylla kaba riewspah. Lada kam dei ka jylla kaba riewspah, phi mut kine ki briew ki wan nabar jong kane ka ri ka jong ngi, lane kita ki dkhar kiba ngi ong kin dang wan sha ka ri ka jong ngi lada ym don ei ei ka kamai ka kajih? Balei haduh mynta ki wan sha kane ka ri ka jong ngi? Namar ka don ka spah kaba khraw ha kane ka ri ka jong ngi. Balei ma ngi pat ki trai muluk, ki trai jaka? Namar ym shim la plie lad, plie lynti, thaw lad, thaw lynti, kyrshan ïa ki briew ki jong ngi. Namar kata ko ki paidbah, ka Voice of the People Party ka ïeng ha kata ka nongrim kaba skhem. Kumba phi la tip, kaei ka nongrim jong ka Voice of the People Party? Ka nongrim jong ka synshar ka khadar kaba khuid. Ka nongrim ba ngin ym ïapeit da lei lei ruh ka hok longtrai ka jong ngi. Bad ka nongrim ka jong ngi ka long kaba skhem bad ngin ïeng triang ha kata ka nongrim. Ngi don ruh ïa ka thong kaba shai ban pynim pat, ban pynbha pat, bad ban pynkylla dur ïa ka ri kaba ïeit eh ka jong ngi. Ko ki paidbah, nga shu kwah ban ong tang kane, ïa ha kane ka kynti mynta shiwat, pynskhem ïa la ki jong ki jingmut ki jingpyrkhat ki jong phi. Namar nga tip ba lada mynta nga pynshai ïa kane kawei, lashai kin mih sa kiwei ki mat kiba kin pynkulmar. Ngim lah lehse ngin ym don por kum ki nongïalam ban pynshai ïa kawei shi kawei hadien kawei pat ka mat. Hynrei ïa mynta phi la shaniah ha ngi, shaniah haduh kaba kut. O kumba don kiba ong, kiba pynïasyriem ïa ka jingjop ka jong ngi ha ka MP kum ka jingjop ïa ka quarter final. Ki ong, Bah Ardent, phi la jop ïa ka quarter final. Bad ki ong lada phi jop sa ïa kane ka election mynta, kan long kaba phi jop ïa ka semi final. Kaba mut ki la nujor, ki la pynïasyriem ïa ka MDC election bad ka semi final. Bad lada phi la jop ïa ka semi final, khlem pat phin jop suk ïa ka final. O, ka long ka jingpynïasyriem, ka long ka jingpynwandur kaba shongnia. Lada ngi la jop ïa ka quarter final, bad lada ngin jop ïa ka semi final, hynrei lada ngim lah pat ban jop ïa ka final, ko ki paidbah, ngin ym lah ban rah ïa ka cup. Te lada ngim lah ban rah ïa ka cup, kam don jingmut ba ngin jop ïa ka quarter final, kam don jingmut ba ngin jop ïa ka semi final. Ngi donkam namar kata ka daw ngi la jop ïa ka quarter final, ngi dei ban jop ïa kane ka semi final, bad ngi dei ban pynkhreh ruh ban ym leh sting ba ngin jop ïa ka final, khnang ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Hangta kein phi ki paidbah phin sngewthuh ba kata ka jingkylla kaba ngi angnud shisha ka la wan, bad ba ngi la ïohi ruh ïa kata ka jingtrei shitom jong kita ki nongïalam. Kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ong tang kane ïa u paidbah. Lada u paidbah u la ai lad ïa ngi 5 snem ba ngin synshar ïa ka jylla Meghalaya, ngim donkam shuh ban wan kyrpad ïa u paidbah na ka bynta ka 5 ka 10 snem pat hadien. Hapoh kita ki san tylli ki snem, u paidbah un ïohi ïa ka jingpyrshang shitom ka jong ngi. Kumno ban wanrah ïa ka jingkylla, kumno ban kyntiew ïa ka ïoh ka kot, kumno ban pynkhlaiñ ïa ka kamai kajih, kumno ban pynduh ïa ka bamsap, kumno ban wanrah ïa ka roi ka par. ngin ai jingkheiñ hadien ka 5 snem ïa u paidbah, u paidbah ruh un ïohi da la ki jong ki khmat. Namar kata ka daw kaei kaba donkam ka long, to ngin ïeng skhem ha kata ka lynti kaba ngi la jied. Bad haba nga kren kylleng kylleng, nga sngewthuh ngim kwah ban pynbor ïa u paidbah ba un shaniah tylli ha ngi 100 na ka 100. Namar ba kam long kaba suk, u la shah shet te ha ki por kiba mynshuwa. Kumno ngan shu ngeit beit katba ong kata ka VPP? O kumno ngin shu ngeit beit katba ong u Bah Ardent? Kam lei lei lada phi dang artatien. Hynrei tang kawei nga ong, wat pat kyntait katba phim pat pyrshang kein. Shu pyrkhat tang kata, nai pynkulmar jingmut. Phi lah ban artatien, phi lah ban ym sngew long, phi lah ban ym ngeit lut ïa kaei ka jingkren ka jong ngi. Kam lei lei, tang ba wat nym pat kyntait katba phim pat pyrshang. Pyrshang. Da phi la pyrshang, phin ym babe. O nga kren mynnin hapoh Mawpat, nga kren mynnin hapoh Nongmynsong, nga ong kumba long ka tungrymbai mo. Lada ym don ba pyrshang nyngkong te uei ba nud bam kaba sma. Hynrei haba la don kiba la pyrshang, adi pleng ka bang. Ai lei beit doh sniang tak te ym dap ja. Namar kata daw ngi donkam ban rai kut. Long katba long, jia katba jia, ïakren ma phi katba kren, ai pisa ne phi ai ei ruh, hynrei kumba nga la rai kut, ngan ai ka vote ka jong nga ïa ka Voice of the People Party. Wat ki nongïalam shane sha Jaintia Hills kiba don ha ka seng NPP ruh ki sngewthuh, ki ong mynta la trei ka jinghikai u prah sha Jaintia. Mynta ki ong ka la trei ka jinghikai u prah. Dang ha kano ka rukom ki ong te phi. Baroh bor te baroh shi katta, shuwa ka Christmas, shuwa ka New Year. O ban ong mynta la jan lei ka election te, la lut pisa beit kumno kumno 20, 30 lak ba wan pan bai Christmas, bai New Year ki briew. Mynta ym don shuh nongwan pan bai New Year bai Christmas, tang 1 lak duna ruh ngam pat lut. Kata ka dei ka jingstad kaba u paidbah u la sngewthuh. Kumba ngi la hikai, wat leit pan pisa, tang ba haba ai hi, ai sngewbha ong khublei shibun, ka vote ka ha u prah. Hi ruh ki paidbah wat leit pan tlot. Hynrei kaei kaba donkam, lada don ba wan ai sngewbha, shim sngewbha, tangba em ka vote te ha u prah. Namar kata ka daw, ai ba ngin kynmaw, ngin kynmaw bun sien ki dei ki jingthaw kiba kordor ka jong U Blei. Ngim lah ban die tad dor noh ïa la ka jong ka burom, ïa la ka jong ka burom tang namar ita i vote lane ita i jingkwah jingmyntoi i jong ngi. Ngi donkam ban ïeng skhem, ban ïeng skhem, ban bat ïa kata ka kyrdan briew kaba U Blei u la buh ïa nga bad ïa phi. Te ha kane ka por kaba mynta nga ïawer ïa ngi lang baroh ki nongkyrshan prah bad kumjuh ruh ïa kito ki ban ïakyrshan ïa ngi naduh kane ka MDC, ïa ngin ïa ïaid bad ngin ïeng skhem ryngkat bad ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Ïa ngin ym pynskhem shuh shuh ïa ki jingmut ki jingpyrkhat, namar ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dang dei ka jingsdang. Bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC kan dei ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi la jied naduh ka MP election. Ïa ngin bteng ha kane ka lynti haduh ba ngin ïoh ban bat ïa u lakam jong ka synshar ka khadar. Ko ki paidbah ba ïeit, haba nga pyrkhat ïa kita ki nongïalam ki jong ngi kiba ïakhih, kiba ïaksaid, kiba ïatai kumno ban pynïoh ha ngi ïa kata ka Sixth Schedule lane ka khyrnit kaba hynriew. Ka daw ba ka long ba ki kwah ba kane ka jaitbynriew